Ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement Western Ri Bhoi mynta ka sngi ka la mih shakhmat ban kyrpad ïa u MLA ban kren ïa ka jingeh ki paidbah ka thaiñ Jirang constituency ha ka dorbar synrai kaba la sdang naduh mynta ka sngi, bad kumjuh ruh ka jingbyrngem jong u Myntri Rangbah ka jylla Assam ba ki samla pule ba la pyndep na ka skulbah University of Science and Technology Meghalaya kim lah ban thep kam sorkar ha ka jylla Assam, bad hap ban ïakhun sa kawei pat ka exam namar ka jingshun jong u Himanta ïa katei ka skulbah kam dei pat ban kylla langkñia ïa ki samla pule. Shuh shuh na ka liang ka seng ka la buh ruh ïa ki mat ba hakhmat ki kynthup ïa ka surok Belahari sha Raja Khomai, ban buh noh kawei ka police outpost ha Balakhawa, ka Fire and Emergency Service Station ha Patharkhmah, ban pyntreikam pura ïa ka Patharkhmah Civil Subdivision, ban pyndep bad plie noh ïa ka Model Degree College ha Patharkhmah, khamtam ban wanrah shibun ki skim pynroi na ka bynta ki shnong khappud jong ka Jirang constituency. Hynñiewtrep Achik National Movement, HNM Western Ri Bhoi, ha kane ka Nohphesngi ngi sngewbha ban pynpaw ha kane ka dei ka sngi sdang dorbar synrai jong ka hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ, ba ngi kyrpad sha u MLA Bah Sosthenes Sohtun, MLA local, MLA Jirang constituency, ban ïakren ha ba ïadei bad ka mat ka jura hapoh ka dong bad ka thaiñ ka Jirang constituency ka jong ngi. Ka mat kaba nyngkong hi ba ïadei bad ka surok Bilahari Mawdem, Raja Khmai to Mawduki. Kumba ngi la leit buh ka memorandum ha u Deputy Chief Minister, uba dei u Minister in charge jong ka PWD Road. Bad ïa kane ka mat ba ngi kyrpad sha u nongmihkhmat ban un ïakren hapoh Assembly ha ka ïing dorbar thaw aiñ kaba don burom ka jong ngi. Bad ka mat kaba ar ha ba ïadei bad ka police outpost. Ka police outpost hi kaba la donkam haduh katta katta hapoh Balakhawa ba dei ban buh. Kumba ha kitei ki shnong kiba hap ha kitei, kumba haduh 30 tylli tam ki shnong kiba la mad shisha ïa ka jingeh haba don kano kano ka jingjia kaba sngewsih, kaba long kyrkieh, ynda la wan sa ki pulit naduh Rani, ka long ka jingjngai, ka surok ka jingjngai. Te kumta ngi kyrpad sha u nongmihkhmat ban leh rah ïa kane ruh dei ka mat hapoh Assembly. Bad ka mat kaba ar ngi sngewbha ruh ban kyrpad ïa ka mat kaba lai ka long ha ba ïadei bad ka civil subdivision. Ban sanction scheme noh ha ba ïadei bad kane ka civil subdivision, namar kumba long hi mynta ïa katei ka civil subdivision ka dei tang ka jingshongwai hapoh ka office jong kiwei pat ki department. Namar ym shym la don kata ka office ba pura jong ka. Lada don kano kano ka jingdonkam ki paidbah nongshong shnong kiba hap ïa katei ka thaiñ hi ki hap wan haduh ka Nongpoh. Te ngi kwah ba u MLA jong ngi ba un leh rah ïa kane ruh ka mat kaba lai hapoh Assembly ban ïakren ha ba ïadei bad kane. Te ka mat kaba saw ha ba ïadei bad ka Model Degree College. Ka Model Degree College hooid ngi la ïoh ka Model Degree College, hynrei haduh mynta kam shym pat urlong, kam shym pat plie. Hynrei ngi kwah ban pyndep complete ha ba ïadei bad katei ruh, ha ba ïadei bad ka surok, plus nangta ha ba ïadei bad ka light, ka um, ki dei ban pynbiang. Bad ïa kane ruh ngi kyrmen ba u MLA jong ngi u dei ban ïakren hapoh Assembly. Bad ka mat kaba san ha ba ïadei bad ka Fire Brigade Service Station, ngi donkam ban buh noh hapoh Patharkhmah. Namar kumba long hi hatei ngi la donkam shisha. Namar lada don kano kano ka jingjia kaba sngewsih, ngi lah ban ong kaba kyrkieh, ki hap khot naduh Nongpoh, ynda la wan ki naduh Nongpoh ka lynti kaba jngai, ka shem jingeh ha kitei ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Namar lehse kan don kano kano ka jingjia ba sngewsih, ki ym lah shuh ban pynlip ïa ki dieng kiba lah ban ktah ïa ki paidbah nongshong shnong jong ngi lyngba ka jingdon jong ka Fire Brigade and Service hapoh Patharkhmah kan pynsuk ïa ki paidbah nongshong shnong ka jong ngi ha ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ïa kane ruh u MLA jong ngi kyrmen ban un kren hapoh Assembly bad ngi kyntu jur ïa u. Te ka mat kaba hynriew ha ba ïadei bad ka border issue, ban ïakren ha ba ïadei kane ruh u dei ban wanrah ïa ki kam pynroi hapoh ka border area, khamtam ha ki shnong khappud, ha ba ïadei bad ki shnong khappud, namar ki duna bha ki ha ba ïadei bad development jong ka sorkar jylla ka jingtheh ka jong ka. Ngi kyrmen ba ïa kane ruh ka mat ban ïakren hapoh Assembly. Te ka mat kaba hynñiew haba ïadei bad ka USTM. Halor ka jingkren u Chief Minister jong ka sorkar Assam ïa ki khynnah samla pule. Ngi lah ban ong na kino kino ki jylla, lah ban dei na ki jylla Assam, lah ban dei na ka jylla Meghalaya, hynrei ka jingkren ka jong u haba ïadei bad kitei ka long ba u ong ba ïa ki khynnah kiba leit pule ha ka USTM kiba la pass nangtei, lada ki leit thep kam shapoh ka state Assam kin ym ïoh. Hynrei kata ka long kaba bakla. Wat ïa kane ka mat ruh kyrmen ba u MLA jong ngi un shim khia namar ka hap hapoh ka Jirang constituency. Bad ngi kyntu jur ruh ïa u Chief Minister u dei ban ïakren ban leit rah ïa kine ki mat kaba donkam kum ki paidbah nongshong shnong.